shaphang ka jingwai jong ka pyrthei. Te mynta ngi dei ban kylli, balei ngi sheptieng? Ha ka jaka ban sheptieng, ngi dei ban ngeit. Don bun ki briew ki tieng ha kane ka por. Hooid, ngi dei ban tieng lada ngi im ha ka pop. Ngi dei ban sheptieng lada ngi jngai na u Jisu. Ngi dei ban sheptieng lada ngi la kyntait ïa u Jisu, lada ngi dang len ïa u Jisu ha ki kam ki jam jong ngi, ha ka jingim jong ngi. Lada phi dang jngai na u Jisu, lada phi im ha ka pop, phi dei ban sheptieng ban wan phai sha u Jisu, phi dei ban wan phai sha u Jisu, phi dei ban ngeit ha u Jisu. Balei ngi ngop ha ka pop? Balei ngi jngai na u Jisu? Namar ngi hiar na ka jingngeit, ngi tlot ha ka jingngeit. Ka jingkoit jong ka ktien U Blei ka long ngeit ha u Jisu. Kylla kaba mut ngeit ha ka gospel. Bad kane ka dei ka jingkwah jong u Jisu. Bad kine ki lai ngut ki shipara ki la im ïa kane. Ki la ngeit ha u Jisu. Haba u Jisu u ong, lada phi ngeit, phin ïohi ïa ka burom jong U Blei. Bad hangne ngi ïohsngew ka Martha ka la ong, nga ngeit ba me long u Khrist, u Khun jong U Blei, uta uba wan sha ka pyrthei. Ka Martha ka la phla ïa ka jingngeit jong ka. Nga ngeit ba me long u Khrist, lada me ong ei ei, lada phi mut ban leh ei ei, kan urlong ha ka jingim. Kane ka dei ka jingngeit kaba ngi dei ban don. Kane ka jingngeit kan pynlong ïa ngi ban laitluid na ka jingeh ba bun jait. Lym kumta ngi beh ïa ki jumai, lano ka wan jumai, lano ka wan jumai. Bad ka jumai kan ym wan. Bad kumba ap ïa ki nong South Korea, ki la ap shi ap na ka bynta ka jingwai jong ka pyrthei, bad ki la sngew duk pynban. Ko hynmen ko para, ngim donkam ban ap ïa kino kino ki jinglong jong ka mariang. Ngi dei ban ap ïa ka jinglong jong ka bneng. Kane ka dei ka jinghikai jong u Khrist. Hynrei bun ki briew ha ka jingbieit jong ki, ki wad ïa ki dak ki shin. Ka dak ka shin ba bha tam ka long ka gospel. Ka dak ka shin ba bha tam ka long ka jinghikai jong ka bneng, jinghikai jong u Khrist. Ka dak ka shin ba bha tam ka long u person jong u Khrist. Na kata ka daw ki Pharisi bad ki Sadusi ki la wan ban kynnoh sniew u Jisu bad ong, ai ha ngi kawei ka dak. Bad u Jisu u ong, ym don dak ei ei ïa phi. Ym don dak ei ei ïa phi. Namar ka ïeng ha khmat jong phi uta uba kham khraw ban ïa u Solomon. Hynrei phim ngeit. Nangta phi wad ïa ki dak ki barit baria na kane ka mariang. Ngim donkam. Phai sha u